Usam larang ba Jonas GTL lamare wei na ki nong Tremon sngoba but nongwat RTI uloong ba ka jingkaroi ki jaka di dawai lani ki pharmacy ki bomdon ya ki got kisla ki bobyang ni wat ki nong di dawai ki bompat don jingtibet kalong ka basher khai hakaleng ka jala megalia habai kren bot shulong mil kurwo ka tiar hakno phai si ka khat ar tarik uklalong kot arajar arpusaw hadien bola pha da ka jingtho shaki deputy commissioner haki district beper ka jala ban mudui ya ka jingbom simkhia persya iki nong penia pharmacy claim license bat ka jingbu pharmacy da ki bru ki babam tulop sarkar ulapan tip ru baul dep ni kren bat commentary badai khmi yak trat ka koi ka khia ka sarkar jala ka dr mazal amprin lingdo halor kani ka benta Kani ka jingmi jo kini ki pharmacy lani kini ki nong ai dawai ki pharmacist mo kalong ki ka ba kta shisha ya ka imlang sa lang jungi namar ba bun sien kini ki ba mi kumne ki ba dan ki pharmacy ki ba seng ki pharmacy ki jungi lani ki ba long kita ki nong ai dawai po ki pharmacy teng ka juja kumne ba ki prescribe ki dawai mo tang sulipan menu-menu naki nongpang yaki jingpang boyong kli leni jingpang sup po kinu ki jingpang ru ki sulit be po ki pharmacy ki supan ti ki yo ti dawai te teng pede ki bobon ki beriu ki jam kyong menta balik dawai bandit si ki doktor ru karem pelat ka ni ke bil leni ka pansiu si ki doktor ngim dan pisah ti sudi be te dawai pharmacy kala jam henry ngim tip pede kata ka long term effect ya tak long term effect jong kini ki dawai ki bangi sulit thi po pharmacy ti halor kene kila bun kini ki perlok ki ba na ko por kila ju ong yang ki si ong ba ka jingdon kini ki pharmacy ki ba umbiang ki kot ki sla ki umbiang ki license bat kum ta ter ka kta ya ka imlang ka salang ka kta ya ka kot ka khia jong ki brio bat ka kta ru ya ka ka ba la banjai ke ige ke susi ru hadin namar ba kumbang ilai i ki por ki menyuaru ka jingdon jo kini ki illegal pharmacist lane ki illegal pharmacy kalau ke bajur ba hadu kata-kata ha ke ba nakaliang ke jong ke sarkar mo kat kum kane ka pharmacy act jo khat khandai spa sapufra mo ki la prescribe bahang tu ki la tho bahang tu ki la mention bahang tu ba mdei bandon ki ki pharmacy ki ba shuseng dalade lani kinu ki pharmacy ki besupenieng tang nakadau ba kim don ki jaka aju sumat ki biang tikimi ba kham tam le ki thain dong kondong i ba kini ki inspector ma ki badai ban pet ye kini ki pharmacy ki jingdon ki pharmacy kim da tre kam ba henry kat kum kini ka ai kum bangal ong pi kini ka pharmacy act khat kandai spa sa pra nang ta gadon sa kini ka pharmacy practice regulation arajar khatsan ki hangni ki lakran shai kedar ba ki pharmacy lani ki pharmacist ki ba ai dawai po ki pharmacy ki de ban kita ki qualified lani ki ba la don kata ka jing puli ka ba bed namar ba lada ki shu ai dawai be kumtu ka bomot ba ka kumba ong ipi ka kta ko ka khia jom ki pai ba tingala tho ka ni ki sithi sha ki deputy commissioner ki ba per jong baro ki ni ki jong baro ki ni ki district jong ka jela meghalaya te kumban chu pen kan mauru naka liang jong ka wei ka association kala ai teng ki jing tho sha ka bade po Garo Hills kala ai teng ye ki ka kum ki ni ka chu ki jing tho sha po ki deputy commissioner jong ka Garo Hills henry hadu mentangi iba kam shim khia tingala pha ru ki ni jing tho om tang ki deputy commissioner henry ngala pha ru shi menteri bade pej ya ka kam kot kam khia jong ka jela meghalaya kong amprin te iru ila ong ba kani ka jingtho kamde kata ka jingtho ko ba shutho malumala tang ban shu dan issue mo hande ka jingja ka jingtho ko ba juja teng pat ka bajudon teng hani po ka jela meghalaya te hangni nga shukwa banbu ka jingkli ba kumno ka sarkar meghalaya kandon be higi inspector mo kini ki medical inspectors ki badai bande inspect te ka ai pade ka kamram ko jungki namar ba ka kamram ko jungki ka dai bande be pen inspect ye kinu ki pharmacy ki badon te kini ki jing ai license patharu nakaliang jung ko government yo le se kimpe mo namar ba teng ru ngi i kani ka jing ka badon mentahan ne po ka jela meghalaya ka jungi ke lomba bun ki nong tre sarkar ru kibu ya ki pharmacy ki jungki mo kum ki doktor
mo mentah haba ngilit shim dawai naki doktor naki du ki doktor mo kidon be ka private clinic lejong ti kaniru kedai ke ba ngakwa baka health department jo kejala makilakan le ai nomor bateng-teng dali shim dawai napo ki PHC le ni ki CHC kim judon doktor mo dakili doktor dan si ai o dan si klinik lejong mo dan si klinik lejong ti nomor babun ki priu ki baduk kumangala keren mene ki bun ki beri ki bodok ki lek nang apa PHC ki lek nang siapa ki CHC dan ki health center ki wat ki doktor nomor babeli bagi yo ka dawai ka dor ka biang ka bai pet ki doktor ki yo ka dei kata ka free medical check up mo handila da ki la lek no siapa ki private clinic jong ki doktor ka bumut bagi hapsiu ya kata ka fees ka medical fees examination fees ka bolong arspa laispa teng ki bun ki beri ki bodok beli kim yo lat pen siwi kataru te nalor bahap thiet sa igidawai ru ki barem te nakaliang jong ka government jong ka jelame kali akala le ayu ha ka bai dei bat kani ka ngakwa ban bu gajing kili te halor kani ka bentang na tho asgini ki deputy commissioner begini ban le halor kani namar ba balai ba ka yai persya kini ka pharmacy act khandai spa so pupra begini ka pharmacy practice regulation act arajar khatsan te halor kini kinogrem na tho shi deputy commissioner bakin shim khia halor kini te kani ki sithi ka bangala tho shi ki rung ong ba lada ka sarkar meghalaya ka kamle halor kani tekin sai pek pada ki wai pada ki lat kenti kum dum gile namar bangi shim gini ki issue namar ba ka kta ya ka jing im juki pat ba ka kta ka hok long beri man beri juki pat ba ka kta kita ka access to medical availability mo te ka kta ya kini ta kadau hap banthoi kini namar ba kalong ki issue ba kta ya ki imlang sana kawe nga kwa ban ong ba habangil adon kini ki medical inspectors mo kade ka kamram ko jungki baki dei ban lek ban inspect ya man ki pharmacy ki badon hapo ke jena Meghalaya khnang ba la dalap ya kinu ki badon kini ki illegal license lani ki bomdon license lani gitu ki pharmacy ki basu seng hapo ki nong kendong mo kini ban le halor kini namar ba asa ko ki issue mo ko bang kwa ban ong ni kani ki jaka shna dawai ru mo ki bun ki jaka shna dawai ni po ke jela Meghalaya ki jungi ru ki dei ki ba klem biang kita ki license ki jungki kumbangi hapo ki lat patai kubor men hakini kadon kitu ki jaka shna dawai hapo East Giant Hills ki ba ki long illegal mo te teng ru umdei tangkata bun ru ki dawai ki ba ka government kala ban bun ki dawai ki ba ka government kala khang bandi shi ki pai ba Henry ki babun ki jai dawai ki dang di hapo ki pharmacy te kini ki medical inspector ki le ayu halor ketu ko benta hatu ki la judon ne am kata ka thoro inspection lani kata ka thoro check mo baki la ban te lakam la dalap ka bomut ba ki di penstom ki kat kum ka kat kum kini ka pharmacy act bat kat kum kini ka pharmacy practice regulation act arajar khatsan namar ba ka Meghalaya ru kadon ni ka act jong kumnu ban te lakam gini ki illegal pharmacy illegal pharmacist mo te halor kini ka benta ka dei ka kamram jong kini ki inspectors ka government kali ban le kali ban shim ka senjam ka ba kali ban direct ki ba kali ban le inspection baik man kala bandai she snem lani she sin arsnem kala bandai on a regular interval ru kham tam lili haki jaka ki ba hakapsor bat kham tam ru chenong kendong namar ba bun ki briu ki ba pendon kam yaki dawai mo ki ba le chepo ki health center ki dei bet khambun po ki thanong kendong hapo sorry le se ki briu ki la kham bet kham biang kilit ciki private doctors leni kilit ciki hospital hendai kumno pada sepo ki jaka ki ba kham kendong ki ba kim don chu ki we kilat kinti bikin yo ki dawai ki juki bikin yo ki jukot ki jingkia uba Jonas ula kantoru hakabai dei ba kajingbu klinik shimet mansumar ki nongpang de ki doktor ki babam tulop sarkar kata ki batrei ki PHC bat CHC hakeleng kejalang ya kata kebentangan shu batai ni kendian mo teng ngisi shim dawai na kowe ke PHC mo ngili shim dawai ni kowe ke PHC te kei ke baja kalong ba
aku mengalai itu mana bayi doktor mendon hab ban le cepo ki private clinic ke jungki te ting pede kani kalong ke ke bangim la ban piang kum ki pai ba namar ba balai ba labu ki doktor hapo ki PHC ki CHC leni ki health center ki dei ban pek ban khmi ya ka kwat ka khia jungki pai ba pat kham tam dei ban ai ki kata ka service bagi dei ban syakri hok ki pai ba Henry kani pada ka jing bu iki klinik private ke jongki kalau ke iki ka bakta yaki nom kendong kam tam le ki ba duna ka yok ka kot namar ba shanukin le namar ba yok le se ke jaka jing ajing sumar chaposor ka jing ai palat na ki thai nom kendong shubu dan ki ba hab ya ki pau kilometer ban poi jing jaka ajing sumar ki ba byang Henry ke immediate help le ni kata ka jing yarap ka ba hajandu kedai bet yakini ki health centers leni ke PHC leni ke CHC Henry ladam dun doktor hang tu ke bomot ba kani kalong ke bakta ya ke hok long beriu man beriu ngikren na kopor ya ka human rights mo tilada ki doktor ki le ya kata ke benta ban pha bi ki sport private clinic lada kim don tu ke jaka ke ba labu ke sarkari ki ke bomot ba kani ke penkhen ya ke hok long beriu man beriu ki ba kim yo shu ba ya kata ke access leni ya kata ka ya kita ka benta ka ba ki kin yo jingrap na po ki pharmacy ti ngatip baka sarkar Meghalaya ka regulate ba ki doktor kamsya iki bakan bu iki niki private clinic Henry ke ka baja pada ka sudan bek tang hapo ki in papers dan ni ka court dan ni ka guidelines dan ni ka rules ti Henry in reality kamdon kum kita takadang ini ka sarkar ke di ban klan iki niki inspectors baki di ban late check mending balik check ban shu ban long ba nyetuk lupa ru bangin wan hapo shubu ngan chu ai nuksa lada kimut ban lek chopo kathan majai dan chopo penursla mo kim di ban nyetuk lupa kin shulet by on a surprise visit dan surprise checking kani yo let's say kan te lakam ya kani ka illegal practice jongki pharmacist bat ki pharmacy ki ba operate dan ki ba terekam bat ru iki doktor mo di kadon ko wi kejing ja ke ba ja mo don wi doktor idon hapo PHC mo kata ke baja shisha kata ke pengalalap ledi idon hapo PHC Henry li ai dawai hapo ka private clinic na jong ti haba kadon ko wi ka order ben ko sarkar bedi ben transfer itai doktor syakwi pede ke jaka I resign nak kam ti kabumut ba accountability ki pat ba kamdon kabumut ba la shu kamai tang ban yo ban kamai haba ka sarkar bede ka pha sikiwe namar ba kala ade ka transfer kim tre ban le ki resign ki bu nak private clinic na jong kabumut ba ban bu ka private clinic jong ki doktor ka bade ka private kabumut ba ki kam yo nong tharai lani yo let's say kala bende ka distance lani ka jingai ni ki bahiyang ba sem ni ki kuri ki kataru ka de ka way Shushu uloong baka jingdon ki pharmacy bean ki penslori ki samla ki bakrni di drugs banwat ki dawai ki biar serium kum ki drugs tang ban penhun yildi bat ki te ki pharmacy ru tang ban la di ki ai ba klem ke jingtho na ki doktor dia da bangi phai shi ki brium mo ki be di drugs no teng haba ki mut ban thit ki substance lani kita ki drugs lani ki ba ki mut ban thit ban penhun ye kata ka jingdon kam jong kemet ke jongki mo ti ke baja pada kalong ba let's say kim yo gitu ka substance ku jungki ti ki what no di kita ki alternative means ka bomot ba ban penhun gitu ka jingdon kam jung kemet ku jungki ha ku por ka shul kala ban long no temporary leni kala ban long under long run ru ti ngala batai pi ko we ka kadan ko we ka jingja po is chente hill sa ba ki pulet kala kem kala sis ikatu ko we ka jaka ka ba kichna dawai ti let's say kitu ki dawai ki badan tu kila bande kita ki temporary substance ban penun kam ki diki beri drugs te ban satisfy le ne ban penun kita ki jingko aku jungki ke ba la ban dong temporary ne on a long term basis ru ki penun kam diki ki penun kam diki ki dawai ki ba ki ban penun kita ki jingko aku jungki te ki jington jungki diki illegal pharmacist ru kini ki shim kini ki dawai na po ki na po kini ki pharmacy claim ke prescription ru kalam saya katakan jingkerni katakan jing di drugs nomor bana da ke bio substance ku juki kini kala dei lupa ki substitute mo nomor ba beli apa ki shulithit
tang gitu ki farmasi le ki pharmacist tang ban yo ke pisah tang ban biak ke kamai kide gitu ki substance ke jong ki kum ki cough syrup umar ba dan ki cough syrup ki ba yahap gitu ki illegal substance ki ba ki kini ki beriu ki ba penon kam ki dawai penbuai ki penon kam te ka ni ko wei ka de ki ba mendai tang kini ki medical inspector ki bala ban te la kami gini ki bor pulit ki ki wei ki ba ki la ban shim khia lang lor kini te na kalyang ke jong ngaru kun wei ki nong song bukit khia baju shim khia ki isu ki pa ba na ko por haba ki pa ba ki ba leni ki lap leni ki yo jingtip lor kini ki bentaru bagi don kini ki pharmacy ki balong illegal lani kini ki pharmacist ki ba shudi pathari ki dawai kila ban report khnang ba kan te lakam ye kini ka jigsni ko badan report ka imlang sa lang ko jumi